Kani gadega pati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Uba Lambor Malngiang ubade ukertong simen hakani ke election MLA Araja Kapra uban yakon naka nongkram constituency hennen kasni ka khar artarek urampang ulapala Paidbah yaki khan reutuli ki Treikam Jong ne ka manifesto naka benta kani ke election ki Treikam ki ba uba Lambor Malngiang ulabo akhman ki Paidbah naka benta bon pendap Lada yo yak jingjob hakani ke kanti ki kentop yakala yo kam yo jam naka benta ki samla ban kante ya kathan khamtam hakaliang ko umbam umdi ban pensna yeng na kabenta ki badok besok bat ban bos skol airu ya ki khana skol nang ta ban kante ya kamrap kamriang hapo kathan bat ban wanra ya kai phot Treikam halor ka jingpulon ka baman lausnam halor ka jingsam ya ki MLA scheme nalor ki wede ya kini ki Treikam hanen kasngi la plot Paidbah hasulong press club hakaji kendo bat kilat patai khobor hakaba hakaju kapor la pente pro ki Paidbah bakasyap Jong ba Lambor Malngiang hau newsnam undai da umau lenai Hadin Jong kajing yayo kiniga symbol nila yo tu symbol Jong ubang nila angnot proskata utaw de mau lenai diamond Hadin Jong kajing ya sim rai kaba ki Paidbah Jong ka apwa nongkram constituency nila syong man perkhat na kanu ka party kaba ngalanyele te hadin Jong kajing ya syong ya pulujung matlang jungi lang baro la syem ya ka rai taga sur Jong ki Paidbah ba nganile kumukatong simet kabalingkong kamat kalong ban thau yukila kanti nagata ki khun samla kiba layo ika jingang to start ka babian kilong well qualified Henry ka masusi kalong ba ui hili ki por ki pamenta ka problems ka ba ki kendo kalong ha kabide bat ki kam ki jam namar hamang ipet lamba Jong ki department ba pero ba ki khot ya ka interview niyo i ba kajinya no ki khun samla siya ki department ba nithep yu ki kam ki jam lada ka khot sau post yu ba kajing wat thep kateng kalong da ki hajar ngot ki khun samla tena so ba kani kawai na ki agenda ki ba kongsan tam ki ba ngila siya mahmat ban plila yaki ban thau ki la tinti ban krishan na bata ba kinla ban yeng ki jat kamot self employment kawamot nagalian jonga lamba kajing ya chakmat but lamba Jong kajing ai ka support Jong ki Paidbah makarman skamba ginla banweng ya ka unemployment problem gimla atong hadu 6% 100 at least kadiban touch ya ka kumno 50% kaba ngi iba kalong siya kuwi benta kaba dogam te hagani ko po na soban penpau biang hakmat Jong ki ba ki jing ki ba ki Paidbah ki yakendo hakhan jungi kalong ba nadang isim na du na ki area madan rating shadu ki area ki ba haps po nale mo pati dangi pek shadu ka area ki ba hap po ka himal khairim kata kumot ki line smith patkatar ngi ba kakumbam umdi kamlong kabiyan Tadi makata lamba Jong ki sus ki babian ka baublay la kerhu yakni ka ri ka jongi ba ngimdol kapsyu banhap bandaya wa ki sus ki kita tolong ki bagi Paidbah ki dalkam tena so ba nakaliang jonga kum ulong hikmat ubahadir Jong kalay trik ka bagi Paidbah kina ki sinya ngansim hikmat tu nabenta ban penbiang yaki umbang undi hapo kisnong gitaw. Today makata balkatu kani kandon ru kabenta kabakongsan hagba ngindon kajing itrelang bat ki darbashnong kandon kajing itrelang bat ki sengsamlashnong kandon kajing itrelang bat ki sengkathe hapo kisnong kibaper. Tenaso ban penpaw kani por ba kabakhan kongsan kalong ban ya ka progress report ya ka implementation nagbanta ka MLA scheme kabalong ka progress report kanlong once in a year kanlo ka expenditure pilaay
bat channel lapenut kata ko magikot ka clean campaign katkum ka jing don kam jong i Paidbah nong shusnom bat ban kanti ru yaki kamra kamrian agriculture hapo ka konsusi ngila highlight se dene te hadi sisha makwa ban Paidbah hakmat jong hi ba kaladon ka proposal ka ba ngaladan ban submit hakapor ka ba menchua ban wanra ya ka yo delang ban wanra ya ka cold storage kini ki badan kam namta ki namya ki jongi de namta hangni ngilapet pau ba katkum ka jinglong jingman hapo ka jana jongi khamtam hapo kani the time northeastern region ngilap ba ka state government lamba jong ka agricultural marketing board kaladan yaka ban implement henry kama sosi banitu hangni po kalong ba ngimdan yaka fixed rate kaba ka government kan fix kan bo tede magata kaya ka rep karyang hathan jungi namar kila bodhan ki agent ki baknyat namta ki nongla tede magata ngaso bantan pau hamajo phi ba ngi kwa ban introduce ya kini ki mother kumba kile hapo ka jilla Maharashtra kadal be the open market ban ngakwa ban ngi phi ban kadien ko jonga la ngachom hapo kalian opposition ne ngadon hapo kalian jonga government ngaso ban ship bakaniru kalali pa ka top most priority ka ba 80% kide ki farmers kudon hapo ka thanjuni